India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Hadien katto katne sngi ba la phet krad ryngkat bad palat 13,500 ngut kiwei pat ki koidi na patok ha ka por jong ka jingïakhih pyrshah bamsap ba shyrkhei ha Nepal, u Avinash Rai u dei na pdeng ki katto katne ngut ki ban leit rung biang shapoh patok. Une u nongkhaïi be-aiñ uba la shah rai pynrem 46 snem ka rta, u la pynkyndit ïa kiba ha ïing ha sem haba u la wan paw ha ïing jong ki ha Kathmandu ha ka por ka jingïakynad ha ka taïew ba la dep. Ha kaba ki nongïakhih pyrshah ki la thang ruh ïa ka ïing dorbar Parliament bad khyllem noh ïa ka sorkar. Kane ka jingïakynad kaba la jur ka la wanrah ïa ka jingïap jong ki 73 ngut ki briew bad sakhi ruh ïa ka jingkhyllem noh jong ki lad pahara ha kylleng ka nongbah. Ha kaba ki koidi ki la ïoh ïa ka lad ban phet krad na ki patok kiba la shah pynjulor na ka jingshah thang ha kylleng ka ri. Ngi la don ha ka jinglong jingman ha kaba ban pyllait ïa la ka jong ka jingim ka long ka jingeh, ong u Rai uba rah ryngkat bad ki artylli ki pla ha ki tyrpeng jong u lyngba ka lad pathai khubor hashwa ban un aiti noh ïa lade ha khyrdop jong ka patok Nakhu ha Kathmandu. Ym shym la don pulit hangne, ka la don ka jingthang bad jingpynjot kaba jur bad ka khyrdop ka la prie lyngkhang hadien ka jingïakhih paidbah, u la ong. Nga la mih na patok ban sakhi ïa ki paidbah kiba don hapdeng ka jingïakhih win ba shyrkhei bad ka jingthang ding ha kylleng ka nongbah. Ka dei shisha ka por ba sniew, u la ong da kaba kdew shaphang ka jingkulmar ba jur katba u dang phet krad. Mynta nga la leit rung biang sha patok. Ki jingïakhih ba la ïalam da ki samla ha kane ka Himalaya ki la sdang naduh ka 8 tarik u Nailur, kiba la mih na ka jingkhang ba shipor ïa ki rynsan social media. Hynrei la pynkhih bitar ïa ka jingjur jong ka jingbamsap bad ka jingeh ha ka ïoh ka kot kiba la ktah jur ïa ki riew paidbah mynta bun bun snem. Ka jingïap jong ki 19 ngut ki briew na ka jingbanbor jong ki bor pahara ha ka sngi kaba sdang ka la pynbitar ïa u paidbah ha kylleng ka ri, ha kaba la lam sha ka jingthang ïa ki ïing sorkar bad ka jinglait phet jong ki hajar ngut ki koidi na patok. U Rai uba la shah set patok namar ki kam khaïi tuh ïa ki mar ba la khang pyrshah lyngba ki jaka khappud ka India bad ka Nepal. U la don ha patok haduh 20 bnai na ka jingshah set patok kaba 22 bnai bad u la kyrpad ïa ka sorkar thymmai ba kan ai ïa ka jingmap.